Hello friends. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ju peit ïa kane ka channel na ka por sha ka por. La kito kiba la subscribe lane ki bym pat shym la subscribe, kiba ju peit na ka bynta ka Bible quiz, kiba ju ïashim bynta ha ka Bible quiz na ka por sha ka por. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban wanrah kawei ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïathuhkhana shaphang ki san tylli ki jingjia kiba kongsan ha ka jingim ka jong U Jisu. Hooid, ka jingim ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ka long kaba phylla, kaba dap da ka jingïeit, ka jingaiei, da ki kam bah bad da ki jingkyrkhu ha baroh shi jingim. Hynrei kane ka por kaba mynta nga kwah ban ïathuh tang san tylli ki jingjia kiba kham kongsan ha ka jingim ka jong U Trai Jisu. Bad kita ki long ka jingkha ïa u, ka jingïap, ka jingmihpat, ka jingkiew noh sha bneng bad ka jingwan arsien. Kine ki long ki san tylli ki jingjia kiba kham kongsan ha ka jingim ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ki saw tylli ki jingjia kiba shakhmat ki dei kiba la dep jia ha ka jingim ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Hynrei kaba san bad kaba kham kongsan tam ngi lah ban ong kam shym pat la jia. Hynrei ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kumba la ïathuh lypa da ki nongïathuhlypa bad da U Jisu hi da lade, u la ïathuh ïa kane ba kan sa jia ka jingwan arsien. Ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kan jia kumba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei bad kan jia shen. Kaba nyngkong, ka jingkha ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingkha ïa U Jisu ka long ka jingphylla na ki jingphylla. La kha ïa u na ka theisotti. Ïa kane la dep ban ïathuh lypa da u Isaïah, nongïathuhlypa jong U Blei, da ki bun spah snem shuwa ïa kaba kan wan jia. Ka Meri ka kmie ka jong U Jisu ka dang shu dep ban ïateh ktien bad u Joseph u mistri. Hynrei ka la ïoh ïa ka khubor na u angel rangbah, u angel Gabriel, ba la wan ïa ka ban paw ha ka ba kan sa pun khun bad kan kha ïa u khun. Kane ka khubor ka la pyndap ïa ka Meri da ka jingsngew lyngngoh namar ba kam pat ithuh ïa uno uno u briew. U angel Gabriel u la ïathuh shai ha ka ba ka bor ka jong U Blei ba khlieh tam kan wan kah halor jong ka bad ita ïa iba kan sa kha yn khot u khun jong U Blei. Ka Meri kum ka shakri kaba ngeit skhem ha U Blei ka hap ban pdiang ïa kane ka khubor ka jong u angel Gabriel. Haba la kha ïa U Jisu, la ong ba ym shym la don jaka ha ka ïing basa kaba paka, hynrei la pynthiah ïa u ha ka shyngod ha sem kulai. Ka bneng bad ka khyndew ka sakhi ïa ka jingjia kaba phylla haba la kha ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lai ngut ki riewstad ki la wan na ri mihngi ban wan ban mane syiem ïa u. Ki la tyrwa ai ki jingai ha u ïa ka ksiar ka jingiwbih bad ka mir. Nangta u angel rangbah, u angel Gabriel, u la wan ban hiar na bneng ban pynbna ïa ka khubor jong ka jingkha ïa U Jisu ha ki nongap langbrot kiba dang ïa ap ïa ka kynhun langbrot jong ki ha rudnong jong ka shnong Bethlehem. Ryngkat lem bad u la don shibun bah u paidbah jong ka bneng, ki angel ki da rwai ïaroh ïa U Blei uba khlieh tam eh. Ki da ong ka burom sha U Blei ha kiba jrong tam eh, bad ka jingsuk ha ki briew ha kiba u sngewbha eh. Kine ki jingphylla baroh ki la jia ha ka jingkha ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, uba long U Messaïah, U Nongpynim jong ka pyrthei, U Syiem ki syiem bad U Trai jong ki trai. Uba la wan khnang sha kane ka pyrthei ban wad ïa ngi, kum kita ki langbrot kiba la jah bad kiba la sakma noh na ka sem ka jong U Blei. Kaba ar ka long ka jingïap ka jong U Jisu. Ka jingïap ka jong U Jisu ka long kaba phylla, ha kaba u la hap ban shah ïa ka jingïap jong ka diengphna. Ka jingsahnarphna ka dei ka jingpynshitom na ka bynta ki riewsniew, ki riewbymman, kiba la ïaleh pyrshah ïa ka hok long briew man briew bad ïa ka imlang ka sahlang. Hynrei U Trai jong ngi U Jisu Khrist um shym la leh kano kano ka pop ha ka jingim jong u. U la im ka jingim kaba khuid bad kaba hok ha khmat u briew bad ha khmat U Blei. U long uba khlem jingrem. Hynrei u la mon da lade hi ban shah ïa ka jingïap jong ka diengphna, ban siew ïa ka ram jong u bynriew, ban pyllait im ïa ngi na kata ka jingïap kaba trim bad kaba shyrkhei. Ha ka sngi ka jingïap ka jong U Jisu, ka pyrthei ka sakhi ïa ka jingjia kaba phylla, ha kaba ka sngi ka la tum hamar shiteng jong ka sngi. U lyoh uba ïong u wan ban tap ïa ka jingshai jong ka. Ka leilieh bad u pyrthat ki la wan ban tied ïa kane ka sla jong kane ka khyndew. U jumai uba khraw u la pynkhih ïa kane ka pyrthei. Ka jingkah ha ka templ ha Jerusalem ka la kat arliang naduh khlieh haduh kjat. Bun ki jingtep ki la pdang bad bun bah ki riewkhuid kiba la ïohthiah noh ki la mihpat bad ki la leit ban rung sha kata ka nongbah hadien ba U Jisu u la mihpat bad ki la paw ha kiba bun. Kane ka long ka plan ka jong U Blei na ka bynta ban pynim ïa ngi ki nongpop kiba jot bad kiba rem, ban pynïoh pat ha ngi ïa kata ka jingsuk kaba ngi la duh noh ha ka kper Eden, mynba u Adam u la pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei naduh kata ka sngi kaba nyngkong. Ka jingïap ka jong U Jisu ka pynïoh pat ha ngi ïa kata ka jingsuk kaba ngi la duh noh. Ka jingïap ka jong U Jisu halor jong ka diengphna ka wanrah pat ïa kata ka jingïadei kaba jan hapdeng u briew bad U Blei. Ka snam jong u ka la pynkhuid phar ïa ngi na ki pop jong ngi. Bad ka jingïap ka jong u halor jong ka diengphna ka pynïoh ha ngi, ka pynthikna ha ngi ïa kata ka jingim kaba bymjukut, kaba tang U Trai jong ngi U Jisu Khrist uba lah ban ai. Ïoannis 3:16 ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Nga la dep ban batai mynta ïa ki artylli ki jingjia kiba kongsan ha ka jingim ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngan sa batai sa ïa kiwei pat ki lai tylli ki jingjia kiba dang sah ha ka jingim ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha kawei pat ka video. Khublei shibun ïa phi baroh, U Blei un kyrkhu.